Exodus kelenong ke baar ke dekot ke bakat wei. Ki kentin ki ong kumni. Kala jiaru ha kita kisngi men ba u Moses ularang ba. Baulami syabar syakipara jengku bat ulakmi ya ki jingkit jongki. Bat ulayu ya wei Egypt ba uda syo ya Hebrew uba na kipara jongku. To nakani ka dekot ke bakat wei imat ki sngi jong ka jingdon jong Moses hakayeng ka jong snim paro kidei ki bala jalan te katu ka jinglong brau ya ka bala pensitom ya ki kon Israel kala kham khia kala khambun tli kisnam to ki kentin ki ba nasdang kala jaru ha kita kisngi kim ai jing sha yingi kanusnem kala don nadu katu kapor ka balawan bu yu syakayeng jong snim paro Henry ki kentin ki banyarap yangi kishu long tang kita ki penbot ang tu men ba u Moses ularang ba. Kitu kishu long tang ki jing benram ba ayu ka don ka jing jia hadin jong kini ki jing ong. To ka ba don kam yigi ban pet yang tu ki don artli ki ken ki ngamut ban ong ki don ki kentin ki ba laban arsin. Kawai ngamut ban ong ki kentin ki para jong philap ang tu wulami syabar ki para jong ban ha ba penkot ru katu ba kadau shphang u Hebrew uban ki para jong yangi ki ba puli ya kani ka jingitu khana ka suk ingi basuthu ba u Moses u yalong si para ka ju ka jat benriu bat ki Hebrew kumbangi la ipet tiki benta ki ba khmat jong kani kalanong ka baar hang ni nginya sedang syua nak tu ka baong ba ulami syabar syaki para jong bat ulakmi ye ki jingkit jongki u Moses kun Hebrew la penhe pensan yu ba unlong u kun jong kanong Egypt Henry hang ni haba umi syabar umi kum unong Egypt om kum umrau umi kum unong Egypt om dei kum umrau berhaba umi ulet ban khmi gela ki jong ki parakur ki parakha ang tu la kam sya ki para jong kababut adin jong atu ka syukdo ba ya ka jingthmu balai bu hapan mi syabar la ka ying slim bat kata kalong tang ban syu khmi bishar kalong kumno kan ki jing pentrai mrau ye kini ki parajat ki prakenja ki jong to ka ba penmi ya ka jing beteng ya ka khana ki de ki benta ki bisha din jong ni ka khat ka khat wei ha ka ba la ong hang di u Moses ulayu ya wei u Egypt ubada syo ya Hebrew ubana ki para jong te ini ilong ishelut jong ka jing etingko ha pedeng jong ka jing ila ka jat ka kenja bat ka jing sha le pen ha uni unong Egypt ubama mentaru udehi kum ukhun ting jong jong kinong Egypt menta namar ka khun jong pharu kala dep kam yu long khun jong ka hang ni ngi ma lau de Hebrew umi syabar kum unong Egypt bat menta kami kani ka problem tidak kami kani ka jing kumni bodon kani ka jing kan at ka jing syok ka jing dat syakanu kaliang undon tina kani ka dekat ka bakat wei ngin senang ye pej tila da pidan ye pila ban ong ha ka dekat ka bakat wei da pidan Tentang pendapat mam. Kini kentin kalau jaru hak kita sengi, bat apa yang jom lekot kadang nak kentin bat ulah kami ia kejingkit jongki. Kalau jaru kita sengi bat ulah kami ia jingkit jongki. Kani gaya tu ingi, ya katu kabenta kabang ilakren syakmat baki kun Israel hari Egypt
kimat ya kacing penishitom jenjatra kabahadu batata bat kani kadi ka khap kaba ja hakita kisni kemut kadai hapring kita kijing ja jong jipa cita mikun Israel ta kadang kentian menta men ba om Moses ularang ba ini kentian men ba om Moses ularang ba ngimtip klamit hu ang ni katno karta jong u na basdang jong ni gelenong i ya kacing buri jong kakmi jong u lai benai hadin jong kata ulalong ru da kacing shim jong kasim ka khonu pharo han rai ka jing ri jong kakmi hadin bagat ri kakmi gala yalam shu khun jong chaka khonu pharo ki ong ba ula kham kamu ula kham he kata ula kham kena na kata ka benta ka ula kham kena shagani ka benta bala mention ni ba ula rang ba ngimtip kat no la buntli disnemru uni umuses ula im hings im ha ga jing hikai ya ki bagi kun im ki yo ande nginnum klet pan ba uni uti uju umuses ba de ka kmi jong u hi wa pan he yu pan san yu na do dang kha hadu dang la yo shatu ko benta ba kun pharo ga shimi u ka de ka kmi jong u hi ka bala sri la sumar pan he pan san yu pan menta pa ka pan i ba uni ubri ula rang ba hadir muat lakot kertakna la rung siang sia ma mentau la rung ba kamut uni ubriu umoses ulama yang jikai juga kami bat ulama juga jikai juga yang siem deina takadau imat sapu ini kentien bahakini kisni ulami syabar syaki para jong u kabamut hado nut ko jong u tip biang biang baka tmai na katamra jong im u kadehi bo Israel bode wayne ki libi kun libi bat mentau im yang siem umi kamut umi na ka yang siem umi na ka yang pakidulan umi na ka ri ka jing sok manit pech laki chong ki para ki balong ki kun Hebrew ki kun Israel ki mat ka jing stam bat padeng ka bakum ni ka por ngilap ni kan tien pan yo i yo we Egypt boda sho yo Hebrew uba na ki para jo kamut uni u Egypt kamut unong pech unong kami usardar o bapet ya kajing tre jong ni kon Egypt la ban no way na ki o bashim ni ka banta ban sho yaw ni way ni ki kon ni bro tadi bang i Tong ye jam su khot ko khat armo biang am hmm to ka khot ko khat ar ka khot ko khat ar ka don ki di kentin bat u lakmi shani bat shawai ti haba ulayu i bamdan manu manu ula penyap yau tau Egypt bat ula buri ya u haus yap ki kentin te ki sungu jam bhayangi Henry ladapi ipej bha baladanya persyang ya kaban bu ya lidi hukum ka dikakap ngin yu i ba ke ai ka ba shimrai shimet kalong ka ba mansa ya ka jingim tamo ya sedang na ka ba sedang ulakmi shani bat shawai bat habo yu i bamdon mano mano temut dor ma phi bat mangang gidan tang art likihman ngim yu i am ya kaling kedong la jong ya ka benta ka ba shadin te kajing kmi shimet tang art likihman hadu katno kala ban kot katangim la ban tip Hendai ke ai ke bala pen scam ya ha kajing rai ju ushimet ka long bet ba omdan manu manu shata shajam uklet no bakini ki ba yesho kiyo i am ya Joseph ay gambot barang kiyo i ya Moses u Hebrew ru u yo i ya Moses uni u Egypt ru u balong sadar u yo i ya Moses Di hakata ka jing rai jing ushimet da ka bakhanchingan ya ka jing bamdan manu manu bu i u Moses ha ka jing bam pensyong nong rimba u la penyap ya
uta u Egypt ubasyo ya u Hebrew ubalong upara uwen ki para jung umut para jaj para kenja to ban penyap ya utau nong le ben ngila ban ong ha ka jik perkhat kum u beriu ada jia ka bakum kan ni uta ubasya le ben unjin la don em hakaliang jong uniu nong penyap cisen perkhat den rei haka jinyu i jong uniu Hebrew ubasya syo hunong Egypt kan ilong thamula namar ba umose sebumi nakayeng jong faru undan be dakaryam Egypt bat un pinistom dau Egypt yu Egypt kalong ka bathamula khmat jong uniu Hebrew to ya kata ngi tempat ya keren nang ni hendrai ka ba bod adin jong atu ka jing tep la ni ka jing buri ya kata ka bet yap house yap la Moses ule i kumba umdan manu manu boyu i Henry basakhi ya kata undai bet uniu Hebrew ubadai uwei neki para jaj jong ti ita islong kandiat ibang yu i na kani kadakot kabakat ar tila hidan ai kanu kanu ban fin benrap hani kanya ram na shu ong dang gum ne kani gentien bo upet bo khmi shani ba chawai bat kani gentien bo ula buri ye u haus yap kini di gentien ne ki bet hu yang i bo uniu buriu ani uniu Moses bole ne ka kam udan ya ka jing yatip lem ka batan ro ye u ka ba mot kani ka jing penyap ko jong uniu buriu ka dei ka ka bam a jing sup ya ka jing mot ka jong ka jing pe chani ba chawai ba ka jing buriu siap ka dei ka long guilty ka jing le bom dei so katu kadakot kabakat ar ta kesyukuran bet ya ka ai ka ba ulale hapdeng jong ka jing sir ila ka jong ka jing im